UMLA jonggon nongpo constituency uba Meral Bons im ringkat bad UMDC uba Balajid Rani menta kesingi kilalej bansam shikung ki kampenroy hagathan marngar nak benta banwanra ya keroy kapar bad ban kentiu ya kisnong kitau kumjuru ki school hagate kathan kita ki kampenroy melalej ban IT da UMLA menta kesingi ki kentup ya kejing penhe ya ke school Saint Alfred Secondary School Sarikushi balapan mang lengba ke skim SRWP ha kejing lut ke ba arlak tengka ha ke benta ke baningkong nang ta kejing sina ban penbah ya kejing dorbar ke balamang arlak tengka lengba ke SRWP kapisa ke ba silak tengka nak benta kejing denkam jong ke balang bat kumjuru cispa telik syuki sya ka marngar auditorium construction committee bat kumjuru nak kaliang jong MDC ke nongpo uba Balajid Rani ulelej ban IT ya ke walk order ke ba arlak tengka sya ka Shri Manta San Cardiff Committee marngar nak benta bantai ya ke jeka thang breu la sakhiru ya ketika singi da kejing dan lang jong upaim Richards im upadius im jong garaj marngar ki nong ilam shnong ki nong hikai school lembat ki khana school jong Saint Alfred Secondary School kabri ke wei nagi school pule bapau ha ketika than habakran ha ketika singi nagaliang jong ba Meral Bons im kumunong mikmat ulapan pau ya kejing sukmen bolayo ban lej IT ya kini ki kampenroy ha ketika than nak benta ke jing mentoy jong ki pai ba nong shong shnong bandang kentiu susu ya ka roy ka par hapo ka constituency naduk shnong kitau ki jaka pule bat ki wei Ula ongru bagane gede jing angnut jong u komunong mikman ban wanra iki kampenroy ha ke jingyai lenti menta la kumba saus nem kila don shibun ba iki kam ki balala ban pendep bat shibun kidang don ha lenti bat ke jing angnut ban pendep iki kam bat kene kala ban urlong tang la dagi pajba akit na ya ke jing trilang bat bandang betengru ya ke jing trikam nang ne sekman nak benta shibun ki kampenroy ki badang don kam ban wanra ha ki shnong ki thau ban pau ba Meral Bons im ula kenturu iki khana school ketika than bikin longki khana ki badan ni kejingkit kli ha ki jing pule jongki ban longki khana ki batip sngi ki ba minot thop dak ba kenturu bakim dei ban prinsip ai kai ya kapor jongki ha ki kam kai bat ki kam sniu kam sme henry ban longki klur batang shan khana ma ka jing angnut jongki kan long ka ba urlong kumbala thmu ha ki jing im jongki situ baik ni uno riu krau la ne kanu kono riu krau ke jing sedang ke jungki kilong da ke jing snore every individual, every famous person, the beginning is always from the humble beginning da ke jing snore ki babun ki riu krau ga perthi ha ki ri ba fer ki bala no senyang ha ki babun rukom ki de ki bawan lagi longying ki long sem la ni ki background ki beduk la ni ki background da kawan lagi seurit bat ki salong krau ha jing im ga jungki ban no senyang ha ki babun ruko umat makan hi wan da background ga jing seurit ki kamba ki baulale ha ka ri ga jungi ha ki benta ba fer kiwei ki ru krau ha kiwei ki ri seri sep ni kidei ki basrang na humble beginning but ki salom krau ha jingai lenti ki jongki bat komta ta pi Swami Vivekananda kawei ni ki kentin ki ba ujukran na kapor sa kapor ki khna school bi pin soha ban sngam ka kut ka jong Swami Vivekananda ka ba ngi dei ban kan mau ki kentin ki ba ong kum ni arise, awake, and do not stop
until you achieve your goal. Unquote. Kau mod ba ngide ban yang jat ngide ban khi ngide ban tristam ngimde ban songthan tat hadu bangin dapoi syakriar jang ngiding job kopor ki infrastructure ki ben ki des lain ki jingdon kam ko school ru ni don rengkat na kopor sa kopor na ko benta ban ya bersiam lang na ko benta ke jing ya be ya erti ha ju kopor iso ban kerpat ya ki nong hikai ya headmistress ya ka school managing committee bang ini tri rengkat da ke jing teli nang ni syakmat ikwa bagane ke school ko badan hang ni kawi nagi school kabala kater ya ki student ki bade na kini ki area ba pher hang ni ngin lek kini ki shnong ba paramarjan saudong ke kini ki babun teli ki shnong kala yarap ban ay ke de slem jong jing nang jing start na ka benta jong ki khun ki siu jong ke ne ka dong bat ka than ke jui bat nia budin kat bala bandang pentikna namar ba ke ne ka jing pentikna ban yo ay ki ka puli ki biang ka higher secondary kede ke bakongsan hadu kata-kata ikadon ke constraint ke financial constraint nagaliang jong ka sorkar hakane ka juk ke pemerintah ban penbiang ya ki jingdon kam naga benta kini ki financial assistant lani financial aid haka bede bat ka tulok kalong ka ba sibun ban penbiang menin gidang don gaji keren margadon kede ke jing ikhi nagaliang jong ki ad hoc teacher mentah kiba dawai lagi jong hok ban penkiu ya ketulok nane ban ra ya syada deficit pattern bat komtatet ka sorkar lembaga education department kirang perkhat kemno banwat gilat kelinti ni suftu gidan sibun gijing naga banta kinang hikai gijungi kibadon haka ad hoc pattern kibadon haki deficit kibadon private kemala apa suftu itu yang ni kibadon haki deficit kibadon kendaingut kibadon ha pok ad hoc kibadon sangut kiba sak khat prangut pat kide kiba siu naga school managing committee lomba daga fees bat komtatet kalong ka be sisai ke school managing committee ginang budin ba kini ki jing jong kinong hikai gi jongi bande ban address naga por na susu sisin address naga liang jong education department 6 la ban address kamlong ka besuk kende suki posuki bin pabin ya gilat kelenti ka education department jong sorkar jela kadang ile ban wat kumno ban la ban address ya kini jenge suki posuki kensan tharai nom la ban ni appeal syaki no kai gi ki jengiru ban subha ban yesha lagi di SSA di ad hoc deficit dan kiwi gin subha ban yesha ban ni budin na ka ban ta kini ki jingdon kam